They one of collecting different flower to mix with tea. Ngatarai ba pi baro pilai perkhati ba kumno une usunti u besne kumno usmabang ne kumno utiang ne kumno ulong kumno ne lada krelang bakashate ngimtip mandateng to ngine pet ne u ulong kumno ubang ne une jason teu ba mi akaper te pilapa banyo akijaj keper jong no but try ban kale ba kasha ngamtip ba kumno ka resort kan ka best name best room tip to ngine pet manta to